of the calling with which you were called, with all lowliness and gentleness, with long suffering, bearing with one another in love, with all lowliness and gentleness, with long suffering, bearing with one another in love. I therefore beseech you to walk worthy of the calling. I therefore beseech you to walk worthy of the calling with which you were called, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. I therefore beseech you to walk worthy of the calling. I therefore beseech you to walk worthy of the calling with which you were called. Blaya piway ko kiprabangan pat kilok kibi chunga sesisin nidap daga jingkmen ya galat bengiyo kum kane paniwan pat shapi banya puli kane ka subject of songotanat nilai boy shakalanong kabalai ingin pet mentaga sngi the power of the exalted Christ lane ka BOR JONG KHRIST balapan KYNTIEWNAM ko kilok kibi chunga dengan dua isyuan ya cakamat kok pau blazing bahap neng kat nong idap daga jingkmen try galat ka bukum kane bengin yo banya wanlang kum ka longyeng long sem ka bekenjaman sem bengin Jingiaphylliew Jingmut bengin puli na katin jong me try ba it ni dua ka ne kasngi men don rangkat pat ngi men yalam ngi men ai bor ngi ko try bin smooth ko ignik subject ka bedon kam ngi hagi sngi ki bor bengin ngi im ngi sa menta ka bor ka bawan nu Jesus Christ balapan KYNTIEWNAM. The power that comes from the exalted Christ. I try just to be ni long ki break ba pop ni long ki break ba tuna ki aka paro. Right to I bagani ka bor ka ba ka tin jong blay ka tin jong me ka kular yangi lang ba Jesus Christ bangin yo priang ka ni ka sngi kanam ka jing em Kristan jong I try kan long ka jing em ka ba say so. Ha ka kerkeng jong Jesus ngi pan. Amen. The power of the exalted Christ. Ka BOR JONG Jesus Christ ubala KYNTIEWNAM. Rangat hado menta ka ibang ilayapet. Tong in review kandian. In siya paidian yakiniki artaligi class yakabangiladan. Nikon ning siya. Ilayapet yakiniki tayo balayat siya diyan ba upol utho yakanika shiti siya ki Kristan. Kabakuntop ki Jew but ki gentle kumjo. But upol kumitlanti ba baro ki brio kini puli kanika shiti. Kau don gis sekolah kita orang, bagan nekala long kesiti kita belayar, ciki balang kita per, but kita bon kita Kristen kita kipor kita tip kini ke kubur ke jom Apostle Paul. Kau kita kipor kim don ki Bible ko bangi don reki jing tho kilong ki manuscript hagi kot nani kot li. But kira nak kawai ke balang sya kawai pat kenam ki prab ngai kini puli. Kau ko kilok be it jangan ngelai Pedro. Ba upol utho ikene kesiti nama bus ngau kia. Baru kuat bangina ki Kristen ki bela priang ni Jesus Christ bakin yaidon nya ke jing Shirham hot hagini ki Kristen ki badan ha Ephesus kila long ki Shirham ki por menshua ha ka por bakidang pediang ni Jesus Christ and rekam hadin kene ke jing nget jong ki kelas tang ban senjor kelas kilas tang ban sentoit na ke jinget kara Apostle Paul hot kini kan tin ki ban aiman same ya kene ke balang ke badan ha Ephesus
Tekat bakini ki prabanget kila sekila senjor ke jinget jungki kam don show ke jing sharham upol lakwa ki bakin one part sa shisen hakata ke lenti ke jing yamare thong to come back on track knang bakin la ban kre ya kata ke jingkular ke jongu blay bakin long shibanta ki kon ki jongu kamat ka bangi I lengba ke ni ke shiti ki broke away kadai tang lengba kabor ke jong u Jesus Christ baki prabanget Ephesus kila banyo ke jingjap da ka way pat da ka way pat oi prabanget ke ni ke singi ni pet artli ki prayer report ani artli ki jing duai ki jong apostle Paul kerkom duai yano duai balew duai ke ke subject matter jong ke ni ke jing duai kawai ke bengila ban shem ha Ephesus kelenong maning tong kawai pat ya ke bengila ban shem ha Ephesus kelenong ke balai ngin kam ya kami benia kalau ke prayer report ani ke jing duai jong apostle Paul kat kum Ephesus kelenong maning tong hendrai shwa kata knamin yo kapor kapakambon ban emphasize alor ke jing duai ke jong apostle Paul but ngin ya pet ke nuksa yu ke bengila ban yo ke jing Kristan jong ha bangi duai ngin ya pai Ephesus kelenong ke balai ke dekat ke bakat sau hado atway Namar kanete ngapendem yala ki kot seo haukpa. Na bau la jer kertenge ki kor baro ka peneng ba kendau baron ai happy kat bakum kata ka jingken reis pa ka buram jong u bon pen klan ya pi bada ka bor sim jong u ha ubrio ba shapok taun ka jing im ka bekenjaman sim jong i baru Chris un shong da ka jinget ha ki dono jong pi kenang bahaba la pen so tit bat pala pen shong nong rem Naga jingi, pinlong ki baklan ban shempang, lem bat ki rukoi baro. Ka ka jingjalan, bat ka lenter, bat ka jingjaliw, bat ka jingjrong. Bat ban tip, ya ka jing ukris, ka palat ya ka jing tip. Bat kumta, onyo pendap, ya pi shadow ka jing dap ublay baro. Tihaw bala ban let tam nalod baro. Bangipan lanengi perkat, kat bakum kata kabor, ka batrey sangi. Hauken, long ka buram ha ka balang bat ha ukris Jisu syaki pateng benriu baro hado salah kerta amen Pamit ka bangi I ha ka prayer report haka chronology haka sequence kada ka prayer report ka baan ray mata singi pulin ning kong ka naman nginam ya penut port palat habi da ka ni handa ka bangi I kalong bo apostle Paul habo duai ki prabanget ha Ephesus kani kalong ka jo lar pipet ki shiti jong apostle Paul pen shambo duai ki prabanget ha Rome duai ki prabanget ha Philippi duai ki prabanget ha Corinth Thessaloni kum tater ha Colossae kum tater but malaga por habo apostle Paul uduai uya side nagbenta kini ya kabo lawan ra siya kajig siya prabanget hato mangi kum kinong yalam hato mapi lar pilawan lam yano siya kajing tip jong kajing shisha atong ile ya kamram jong itang banwan ra ngibo akigjat jong pastor when I Bible study nang tangim duai show nagbenta kini kibangi wan ra shu Jesus Christ kanuksa ka baning kong ka bangiyo nang ne kalong bangiday ban ya site nagbenta ki paralok ki bakum kini ngiday ban duai nagbenta jong ki ngiday ban kershan ya ki bat miet bat sngi dong ba jing duai miet jing duai sngi jongi jing duai step jongi bo blay punya rap iki ublen kerkhui ki apostle Paul hang ne kat bau leng ba kini ki kentien ngiu I bo pen kan mau sa shisen pat badai leng bau men sem ko leng bau blay Begini ki Kristan ki baron Ephesus kila banyo ki jingjap. But ki jing duai ki jong apostle Paul nagbenta jong ki kalong ki jing duai jong jing aimen sim. Ki intercessory prayer ki jing duai jing yasat nagbenta jong ki. Utep pa kilong ki brew ki batlad. Kaya ka jong apor open kamti ya kini ki brew agi sangti ki jong play. Ko ki lok be jong larang ngingila pan le kumta. Man la kapor. Ya iway imen sim ya kabangiwan ra show play. Leng ba ka jing duai jongi leng ba ka jing pan jongi leng ba ka jing duriap jongi leng ba ki jing duai ublay on ibor yakini ki parlok ki jongi bakin yaines kem ko apostle Paul don tang kata ga way ki jing mot ba kata ga long bakin ne kin yaines kem hado bekot ko ki lok ki jonga larang iyo kambon ka por le singila ban ye yet penia ki jing mot ben pa ben henry ka ba kam kong sana ka ni ka singi ka de ka ni ka prayer report ka baning kong ka bangila ban shem ha Ephesus kalnong ka baning kong Ini apa aja Ephesus kalau nong bening tong kada kot kebakat san hado arpulai. Ini pet ia kan negejing puli hadin katangan saya lej ben pa ben balai bo apostle Paul udwai kan negerukam. Kumno ustang banduai. Baca pangga udwai. Bat ke keba ubo
hagi jingmut jong berkat jong iprabngai ha Ephesus bakin kan mau pat ka ke jing kan tu ke jong u bakin ni shimban talang ngine petlo di kita kendiat berkendiat doanya ya bebet syagak tin jong blay mentah Ephesus iway kat sandu arpulai ong namarkan ni kadau mangaru haba la yo snow shapang ke jinget hau jisu ubau trai kapadon hapdeng jong pi bat kata ke jing it ke pi pen isya kiru kot baro ngam wai syo banaingo nagbenta jong pi da ke bakan mau ya pi hagi jing duai jonga tingi hang ne apostle Paul uyai duai nagbenta kini ki rabanget ya kabulawan lam sya ke jing shisha kwat katnyo bo blayu Jesu Christ bo try jong yu kpaga buram un ai happy human sim ka jing start bat ka jing penpau ha ka jing tip shapang jong u jing i ha ka ne ka prayer report ka bening kong ru la ne ka jing duai ka jong apostle Paul na bentaki riunget ha Ephesus ka jing duai ka bengi syam ning kong ha ka list ba open kan mau ba uday man sim ko upala bat ai ka jing start bat ka jing penpau ya ka jing tip shapang ki ki ba shapang play kat pra balapan siya yung ikmat ka doon jong pi ba pinyo tip ka ka long ka jing kermen ka jing kot jong u bat ka ka long ka jing kenre ka buram ka benta jong u hagiru koy bat ka jing kraw tam ka bor jong u syangi ki bange kat pakum kata ka jing tre ka bor ka jing klan jong u haba ulat tre hau Chris ben ba ulapan mi pat ya u na kabayang bat ulapan syong ya u syagakti ka mon jong u hagi peneng kam shajarong eken ya ke jing sensyal bat ka baton bor bat ka bor bat ke jing long try baro bat halor ke kerteng baro bala kerteng omtang hagane ke pertai henrei hagata ke bansawan ru tan mut ublay udon ya ka bor Jesu Christ lang ba man sim ko udon ya ka bor halor ki baro omtang hagane ke pertai rei what shadow kata pertai ke bansawan kod apply ong baru pendemnya ki baro hapok ki kejat jong u bat ulabo ya u banlong u klik halor ki baro ya kabalong kamet jong u kajing pendap jong ta ubal pendap ki baro ha baro pangit siya bangin ya ngam jeliu siya ka Jingiaphylliew Jingmut mentaka singa siya kuan man ra kan diat ka setting kan diat ka background ka peningkong ki bro Ephesus ki jus ngau tenat lagi leng ba ka shiti ka jong Paul ki Ephesus ngi shem ba ki nong Ephesus ki jus ngau tenat bat ki jingle bertong la ki magic ki nong Ephesus ru jing sha ki nget scam ba ki pediang scam ba ya ka destiny ki jong ki la ka jing im jong ki ya ka ka ban salong ya ki pensyong nong rim ha ka jing ya ha ka jing renti jong ki klor bat ka jing renti jong ki met peneng the alignment of planets and stars. Kat kum ka jing renti jong ki met beneng bat ki klor ki ong bakata kan sa JIP. Akin ni ngi astrologers hang ni hari India bakila ikata ka jok kam. Hoat ki no ki Kristan shwa begin long Kristan ki prabanget ha Ephesus ki long shisha ki brew ki ba compare. Ki yet ya ka bor ndrai ki klem yet na uta badon ya ka bor ka beshish. Shusho kini ki brew Ephesus kinget ba ya kabor jongki kawan na kiblay tao nilai kran mencam tayo ki pantheon kiblay pantheon na kiblay babon jongki jing penlang blay baro jong cosmos ni iba ki Kristan Ephesus ki long sha ki brew ki banget hagum kata ke jing bat kawai pa kawai ke jing jia ke jing im jong ki kamla jing shaban long klem kamon jong kita ki blay tan mod kim don ya kalat bagin jit ndai ki supriang bet ke jing kongo ya ka e bagi blay ki le nak benta jong ki oi prabanget ngin sia pet shibet hato kata kalong ke jing shisha lane upol udon kam ne ban penbet ya kum kaneka jinget jong ki prabanget ki badon hangtai Ephesus prabanget ke ika bangi shu kalong bo apostle Paul kwa ikini ki brew bagin tip bo dayu Jesu Christ jing sha bolong uklik ke baro but leng ba kan ke jing duai apostle Paul un pen shisha badon tang uway utame jong kabor pagkata kalong u Jesu Christ ubale job aka baro nakabenta jongki prabanget new bo apostle Paul leng ba kan ke jing duai ha
Ephesus kelenong beringkong kedekat kebakat sau hadu atlai. Bukwa yagi Kristan bikin wan jing sngoto badai tang leng bau tau Kris ublapan KYNTIEWNAM bakat don kabor hagani kepertai. Om hagi planet, om hagi klor, om hagi blade tau, om ha kiwei ki benta jong kaneka pertai dai tang leng bau blai. Tanya pai, tanya pet. Kumno Apostle Paul las dang yang kejing tuai. Daki kentien ayu sedang yang kejing tuai. Balase ka kejing hikaya piu dia nga habangi tuai bangin sedang yang kejing tuai. Hoi bun sen kejucia kejing im jongi habangi tuai ngi wan rak bet kejing jongi ngi wan rak bet kejing kwan mentoy jongi ngong kenrat so balek kene so balek kete. Roy Apostle Paul hikaya ngi hapdeng ka ne ka kam ka bakrao ko bo hapan le. Ka kam ban ai men si mi ni gibreu ki bla sentut ki bla senjon na kejing Apostol Paul ulai ka wei ka kam ka bukong sa ya pai Ephesus kelenong ke beningkong ke dekat bakat san bakat riu damar kan ni ka daw mangaru habang alayo snow syapang ke jinget ha u jisu bu try ka badon hapdeng jong pi ni kan mau bo Apostle Paul ula tip syapang ni jisu Christ u balong try jong balong try jong ni Kristan balong try jong ni ha ka por bu dang yait lenti sa Damascus ngan beteng syusyo kan ni dekat badong bat kata kejing it ka ba pipen ish agireu koit baro ngan ngam wai syo ban aingo na ka benta jong pi da ka bakan mau ya pi hagi jing dwai jong ka e ka ba ngiu in ning kong hang ne ki tu kan tin ki bakado ki bangadang supule Apostle Paul klet ban ai ngo yu blay ban ai ki jing dwai jong ka thanksgiving and praise ban ya ro yu blay ban ai ki jing kublay kerpang yu blay na ka benta jong ki prawnget kane ka hikai yanga barapor habang syam ya kano ka jing ngalong panic ngating ngasir magijing tin magijing sir jong awat la dengan let halaki khosiu jong ngatwai bet na ka benta ka tu jing ka banganga ton mereka ka bang yu nang ne ka long kanuksa ko ha wat lada kini ki jing jia ki jing im jongi ki la ban tap lup ya ki jing im Kristan jongi ring nim day jing shaban klet ban aingu you blake aka barok we need to give him praise we need to give him honor and thanks for what he has done to us ni don kam jing shaban pen I ki jing ro ni don kam ban aingu you blake aka barok tanya pet kejing keliga po. Kami akan nugro kampat Apostle Paul u aiman si mi ni Kristan. Kibala long ki besit hem magaway ka por henry kilasdang ban jingay no lan kilasdang ban senjon no kejing jongki. Namar kejing jia ha kejing im jongki kila jingay no nublay. Kay kejing aiman si im kejong Apostle Paul ikabingila les e ban yo jing hikay kan nigasingi. So niya paish kini gidakot. Minya pet. Ephesus kalanong kaba ningkong kadakot kabakat nyo bat kabakat pra. Ephesus iwe kat nyo bat kat pra. Bo blay u Jesu Christ bo dry jongi. Upa ka buram un ay hapi yo mensem kajing start bat kajing penpau. Ka kajing tip syapang jong u. U blay u kular lang baga nega shiti kajong Paul shiki Ephesus lang baga nega dekat. Kabakat nyo bo u blay u long utaw ay kajing start bat kajing penpau. Bangin tip syapang jong u. Kajing tip syapang u blay ka long kamayan. Ya ko blay hidala diu lapan pau. Syusyo ka nagrekot ka ang. Bat lapan siya ya kikmat ka donut jong pi. Bapin yo tip ka e kalong ka jingkermen ka jingkot jong u. Ya kamat ka beringkong ka po Apostle Paul kwa ban hikay ban ay mansim ikini ki Kristan ki badon ha Ephesus kalong baki day ban tip ya kata kejing kot kejong blay bat kita bandon ya kejing kermen kata kejing kot kejong u syo ka ni kot ka ong bat ka e ka long kejing ken rei ka burom jong ka benta jong u ya ki rokoi syo Apostle Paul u kwa ajing sya ya kini ki Kristan bikin tip ya kan ka concept the riches of the glory of his inheritance ka jing ken rei ka burom jong ka jing yo kenti jong u tane jong ki rokoi ang puli kini benta ka bakado bat ka e ka jing kraw tam ka BOR JONG u syangi ki banget kat bakum kata ka jing tre ka BOR ka jing klan jong u te prabanget ki don atli ki ki bo Apostle Paul kwa ban I man see me kini ki prabanget ki badon ha Ephesus ningkong the hope of their calling ka jing kermen ka jing khot jong ki ka jing kermen ka jing khot jong ki
Kabaar, the riches of the glory of his inheritance, kajingkan rei kapuram, jong ka jingyo kenti, jong u hagirukoit. Rangat bayit, ublay ulajit, yangi, ublay ula siuspa, yangi, ublay ula ay, yangi, yakabor, hagabeneng ba hagapertai barok, bagin yo, yakajingjo. Hagabor jong iblay tau, hagabor jong kitaki, jing tau, halaki jat, halaki rukam. Da kajing, yang renti jong ki klor bat ki planet barok. Rita ka bor ka jong ublay. Wapasul Paul kwa bagi breu kan mau kemengilai pet mensyam tayo budai ublay ublajit yaki. Bat kani ka jing khot ka ublay la khot yaki ka longsha ka jing khot ka bekerpang. Ublay la khot ya pi ko gilok be jonga ublay la khot yanga ni dai ban priang ni ka jing khot. Kumjora ha ka jo ka bor ngiu I. Bo blay ula kular bon ai ya ka buram jong jing yo kenti hangi wai pi wai larangi ni pediang ya kini ki jing kular ki jong ubaro ko gilok ki bait jonga ki prabanget bait u blay u khot ya pi badanga u khot ya pi badanga bangin long ki kon ki jong ula kular bon ai ka bor lang ba man sim ba khoi teng teng habangi hap shaki jing talot shaki jing pen shoy jong ne ka perteng do jing kermen ni dai ban wan pai show blay ni dai wan pai show na madai tang habangi wan pai show habangi don ka jing dai ka pajan batu ka jing I to ka pajan batu dai yang ta bangi yo ya ka por ramet ki ek jing hikai ki bangi yo nang ne ningkong balay bu blay ulajit yangi namar bangi long ki ba corridor. We are very valuable in the sight of God. Ni long shisha ki ba corridor hakmat jong ublay. Tara wat habang nilahap no siya pop ublay uklam tengkai. Yaladi yakajing jong u yu Jesus Christ. Patelo na dong siya dong nagbanta jong pi pajonga. Ni long ki ba corridor hakmat jong ublay. Rabangat ni barok ni juya keren bangi ni kwa ban yok kenti ka beneng. Nray uplay ukmi lenti bun yok kenti yangi. God wants us to be his inheritance. Kay ka bangi ilang ba ka shiti ka jong Apostle Paul shiki Ephesus ka long ba nadong shadong kaday siya pang ublay kay ka bublay lalet nagbanta jongi. Hawat ni kwa ya ka beneng ublay ru kwa dik ban ay ka beneng hangi way pi way kamtam ukwa yangi bangin long ki kon ki jong ka jing yok kenti jong sa shisen pa na ka jing ngay no na ka jing hap no siya pop ublay terwa bun khot lembag jing sius pa jong Jesus Christ ban niru sa shisen pa bangin long shiban dapat Ramnget bat kabalay kaday gani. Kum no leseng ila ban bats kem kata ka jing kular ka jong ublay bangin long ka jing yo kenti ka jong u bangin long ki kon ka jong u kaday tang dakabor kani ka tin power hang ne kaday kata ka strength ka force kaba ha ka Bible hi ki pendon kam tang bat ublay lani halor kata ka bor ka jong ublay ka bala ban penkelai ki jing em jongi wa Apostle Paul ong ba pimdon kam ban nget hagita ki blay tau pimdon kam ban nget hagita ki met peneng lani ki klor lani ki planet repi don kam ban nget hu Jesus Christ ubala ban ai yaki yakabor ko gilok ki be jana hatong isngaw bengi do por ka jing Kristan jongi haba don para Kristan don para banget le so bakran persya yangi ne haba don kinong yalam le se bakile pamsut nyaw yangi ne haba don ka ka bang nihi ngile bat ngisut ho bengi lebak la hatong do jing kermen ko gilok ki be jana larangi don ha kata ka jing jeliu jong ka jing do jing kermen if we are at the deepest ebbs of discouragement tip yakani Bublay ulukular pan ay hangi yakabor lengba u Jesus Christ. Pramangat ka ikabangi ui hangi. Bat nga wan no siya kamat kapagkongsan Ka ikabangi i hangi ka jing pan shlur ka jong Apostle Paul gini ki Kristan. Kiblastang ban senjor, kiblastang ban tlot ka jing im Kristan jong ki. Kamday tang ban kular. Bakila ban yo ikabor lengba u Jesus Christ. Henry hangne u Apostle Paul upan ilang baga salvation history kumno ublay ula trailing bao Jesus Christ bat kataga jo kabor kabo blay ula pan kamti u Jesus Christ u Jesus laban ay hangi way piway hakabangingin laban long kita kinong ishimban talang tani co-inheritors with him kijing yo bantalang kijing yo kentilang Ramngat ka kabangi yo i hangne kalong
Apostle Paul never wanted to just talk about God's power alone, but he wanted to talk about the volume of that power as well. Ko Apostle Paul klam kwa ban kren tang siapang kani kabor. Nandre ukwa ruban kren ya Jingiaphylliew ya Jingyar, Jingjalan, but Jingjrong jong kani kabor. Tani pa kini kirhot. Ganyapai sya Ephesus. Galenong kabaningkong kadakot kaba arpo hado arpulai. Ephesus ningkong arpo hado arpulai. Kabaw latreho Chris manba ulapan impat yauna kabayap, resurrection from the dead. But ulapan syong yau syagakti kamon jong haki jaka pening. Kay kabu blay ula let you Chris ula pensyong yau syagakti kamon haki jaka pening, meaning he exalted him to the right hand of God in the heavens. Kam siya jrong ken yagajing sansyar bat kabadon bor bat kabor bat kajing long try baro bat halor ka kerteng baro balak ay kerteng amtang hagane ka patay henry hagata ka bansawan ru bat ula pandem yaki aka baro hapa kikjat jong God placed everything under his feet. But ulabo ya banlong ukli halor ki aka baro ya kabalang. He has placed Christ to be head over everything in the church. Karlan kabakado kaong kabalong kamet jong kabalang kalong kamet jong kajing pendap jong uta pendap ya ki a baro. Kaya kabangi ihang ni kalong. Chow niya pet siya kinigi southly ki banta jong salvific history. Lani kinigi southly ki jingjia haka jing im ka jong Jesus Christ kabulawan siya kinigi pertay ban sius pa ingin ningkong. Ulayap nagbanta jong hinray hadin ulayap uklam yap sa ulam mipat. Ublay ula ay hu Jesus Christ ya kabor ban mipat. Kabaar hadin bula mipat uklam syong sa kinigi pertay hinray hadin bula ulam mipat ulalet kiyo siya tay siya beneng. Hadin bula let pan kiyo siya tay siya beneng. Ublay lupan syong yu siya kakti kamon jong kanika parshi kayat ho ba ublay ula penlong yu Jesus Christ kumuta iem halor ki aka baro unong sen syar halor ki aka baro. Kamtam me ko kilok ki be chunga. Ublay ula penlong yu Jesus Christ bun long ukli jong kabalang. Ublay ula penlong yu Jesus Christ kumukli jong ki aka baro nakabenta kabalang. Nagbenta jong pibat chunga. Mapiyot mangangi long shibenta jong kabalang. Kabalang kamday ka building. Kabalang kamday ka jingtay. Kabalang day mapibat mga. Prawe. Habang ipet ka ni ka jingtuay ka jong Apostle Paul. Kamat kabahantay haneng nila yui. Kaday ka jing ay kublay ka jong ka jing yaro jong ui. Ka ay kublay ulale. O Apostle Paul. Usngo to shy. Larang ngidon kam ban yo ikan ka bor ka jong ukris ubalapan KYNTIEWNAM ngidon kamru ban priang ya umensim bakhoy. But datang habangi pediang yu mensim bakhoy bangingin yo shishay kata ka bor ka bu jisu la kular ban ay hangi way biway. Kani ka bor kam long ka magic ka banshu bit hangi kum ka magnet ringi don kam ban le ay la ay hangi ngidon kam ban jit ban pediang ya ka. Rab ngay umensim bakhoy ban upen shisha bangila ban yo kata ka bor lengba utaw bala job ik baro lengba utaw KHRIST ubala ban KYNTIEWNAM through the exalted Christ. Kami nga habing ipet kabanta ka ba syakmat jong kitu kot ki bangidang syupuli. Nyo ba ublay ula penmipat yu Jesus Christ resurrection. Hangning yu ba kajing penkraw lani kajing KYNTIEWNAM yu Jesus Christ kamday lengba kajing kapat yu. Lani kamday kajing ka jong siya kani kapatay hinray kaday lengba kajing mipat jong hadin bulaya. Atau kata kamday ka pasngol tanat ko gilok ibeet siya nga. Ublay ukular bayagan ni kajuk kabor kabaladon hu Jesus Christ kabalapan impat ya nakabayap kandon hapibat hangaru larang ni pediang ya kajing sius pa kajong Jesus Christ larang ni pediang jika iku bublay lalek dengan benda jongi kajing mipat ru kalong kaway ni kajing kular kabublay un ay hangi ngila ban yok kenti kata ko kilok ibeet jonga hangi pediang ya kabor kajong Christ kabaar ramnya Kabu Jisu layap, kabu Jisu lalet siya beneng Apostle Paul. Ada ni kashiti shiki Ephesus uang. Kabu Jisu la syong siya kakti kamon kajong ublay. Kamut iyo ban syong siya kakti kamon. Kamut bau Jisu
ula longs aim. God enthroned Jesus Christ. Jesus Christ was enthroned. Ublay ula pensyongs aim yu Jesus Christ hagaket. But kane kala penlong kekenti jong pi bat jongaru. Kala penlong kata kebu Jesus ula kular haba ngalong unong haba ngalong us aim halo jong pi pir pila penlong aim rengkat bat nganamar pilong ikon ki jongar. Ko gilok ibe chunga Apostle Paul pen kan mau yakini ki prabanget ki badon Ephesus. Blada ki kwa ban yo kata ka bor ke jong blay kladon kan nuksa ka salvation history lengba ke jing tre ke jong Jesus Christ. Lengba ke jing ke jing yap ba ke jing mipat jong. Lengba ke jing pen KYNTIEWNAM yu ke jing pen longs yu Jesus Christ. Kabalai kat bu Jesus ulalong unong sius pa jong kat bu Jesus layap na benta jong ulam mipat lo let shabneng ulalong unong sensyar rengkat bat ublay ula bo iki baro haki peneng barak kandau haki kejat ke jong. Pranget hato pi bat manga ngisale benya kene ke pertai. Hato ki jakat tre jong pi bat jong ale se don mano ki bepersyang men yurot yengi. Lane haki yeng ki sem jong don mano ki bamburam yengi. Waju kuslai. Haki imlang salang kadong kasnat lese kapet po yengi. Waju kuslai. Ujisu ula job pat ula kiu syate syapeneng bat ujisu ula yo eka bor halor ki barok ki badon hapeneng bat hapertai larangi bo ya kakti jongi hakakti ke jong ujisu kres barok ni kepertai ro kin long hari kejat jongi kata kalung ku bor ke besno tenan ado kata mat ke besau yo ujisu la ai la declare ya la penbena bolong ukli na kebentar ke balang. Oh, uday hok banlong uklik na kabantang balang. But uday hok banlong u captain jongi, uday hok banlong us aim jongi, uday hok banlong unong pen aim jongi, na marpo layait lang bay ki barok bat ula job. Lada mapit mangang ya syam ya no jing ya syam jing aim jongi bangim la ko ki prabanget bat ki lok ki bay jonga banya le persya kita ki barok one pai shu Jesus Christ but u jisun ay pi kabor kabawan tang lang bau blay. Kamuan let's say nag-general conference. Kamuan let's say nag-balang. Kamuan let's say nag-unit kabangi nilong attach. Kamuan bit nag-akit kajong uglay. Krabit kini kalanong kini kasingi ka ayman siyem sisaya nga. Panangits kem katiban ayman siyem yapi. Dahil idon kam yung kabor lang bao tao Jesus Christ ublapan KYNTIEWNAM. Ila bansyanya. Ila ban ngay. Pangila ban sus kem. Kalau kani kabor kabawan lang bao Jesus Christ kamday kabor kabapihapan let man penhun ya no kamday kabor kabapihapan let ban siu da kador pisa kamday kabor kabapihapan let ban pensngob haya no kanang pen yo ya ka ray ublay la terwa kumbing lepet man sim tayo ublay la terwa ya pi bat yang aku kilok ke be changa ni long ki babet dor hado kata bu ublay la terwa na mar ba u yang da kejing kabakan jablay. He loved us with the most immaculate love. He loved us with a love that is rich in quality. He loved us with a love that is not pretentious. O shishay. Ramne na la se Apostle Paul yo ikini kijing hikai baro. Pia kising jong Apostle Paul kampat don ka testament ka batmai. Banim don kijing atutin bo Apostle Paul la yo ikini kijing hikai na ka testament ka barim. Ngini puli arli benta ban inya pet. Hato kani ka pensisya kani ka concept ka jong Apostle Paul. Balada ka pensisya ka concept ka jong Apostle Paul kat no ka long ka jing kermen ka bas kem yang iway piway lengba kani ka jing pen lembah kejing Iman Sim jong Apostle Paul ki Ephesus o Apostle Paul ru o Iman Sim ya piwa nga kini gisngi ki puli kini ki juk ki kentien pram ne to ne phai ki sam ne phai ki sam glanong ko shispa shipho but kada kot ka baning kong ado balai but kini ki baro ki ba ni shem
hakane ke benta ki ong kum ni utrai ula ong utrai jonga to shong hakati kamon jongai ke bau apos Paul lakren bu ble le hu Jesus Christ dat on dengan penlong ya kinong shon jong me ya ke jing yo kejat jong me ya ke bu apostle Paul kren belapen hapo hu Jesus Christ ke baro utrai kon pha no ya uding kabor na ka seyon to sen shar ma me hapdeng kinong shon jong me ki breu jong me ki IT sngob ha yalade ha ka sngi kabor jong me ha ki jing itnat ke jing khot na ka kpo ka step prenga me don ka umjer la ka jinglong samla Rab ngay tu nya phai chi sam kala nong ba pra ka khot ba ar do riu ka ong na ka shintur ki khonlong bat ki barang bun ne la pen scam ya ka bor kene ka dei ka jo ka kantin ka bor ka bla pendon kam ha kene ka nong ka bengle pet menta power and strength na ka shintur ki khonlong bat ki badang bun me la pen scam ya ka bor namar ki nong ya le ya me knang ba men pen jar jar yo nong shon bat ya u nong pen hiar put Habanga perkat ya ki beneng jong me kakam ki shenria ti jong me ubenai bagi klor ki bamela bo ubre ulong ayu bame pen kraw ya u baru kon ubreu bame wan kmi ya u na bamela pen long ya u tang kendiat sampo ban ya ublei kat bang puli ke 7 Adventist Bible Commentary ke ne ke benta ke bangi syam hang ne ke jinglong jong kon ubreu kam hapo ban ublei kamut ba u kon ubreu ulong hapo jong jing kau mereka mut ya ke jing shim ke jong ujisu ya ke dur ke jong ubreu ban wan shagane ke pertai ban yap na benta jongi ban penyesriam dur bat ni kena ban ni nyo light na gapo na ba mela penlong ya u tang kendiat kampo ban yo blai bat mela pentong pan snget ya u ta ke buram bat ke jing pendon buram mela penlong yu ban yo ke jing sensyar halor ke jing le ki ti jong me mela bo ya ki a baro hapo ki slajat jong u ko gi loki be changa lada ke jing im jongi ke jing kristan jongi ke penduk jing kermen yangi kijing ya syam jongi kijing im kijing ya le ki bang ya syam mal ga sngi kala bandai ka kwat ka kya kala bandai kijing ya dei para breu kala bandai kijing ya dei jongi badu blai ki don kijing ki bateng teng ki kta ka donot bat ka men sem jongi tip ya ka ne bu blai ula dep pan ya tholu pa nado men shwala dangi pediang ya ukon ubreu Jesus Christ kijing yap jongu kumbo blai ula pen hapo aka baro ki slajat jongu ula ai ha u ya ke jingjap lengba ka bor ka bakenja blai uji sulang bau men sim ba khoi tru la ban ai ka bor happy la kai ni ai ka jingjap ha ka jing kristan jongi pat ki kuslai ko ki prabangai le sing la long kum ki nong Ephesus le sing la long kum ki nong Ephesus ha ka jing im ga jongi Lesing ilalong ki baklan ki bashit hem ha kapor balapan baptis yang ha kapor bangila priang yu Jesus Christ rai suki ngila sedang man senjor ngila sedang ban ja na ki jing yaseng ngila sedang man pet chajingai no blai ha ka nikas ngi ko ki loki ba it chunga nga kwa ban kentu ya pi let pai biang sha ki jing yaseng let pai biang sha ka balang kwat ki breu lese ki la banom sngo tho ki jing jong pin rai tip ya ka ne bu taw bala job ubala mi pat ubala kiu shabeneng ya ka bo blay ula penlong yu nong sen sharus im halor ki aka baro ula pen hapo haki kijat jong ki bor baro jong ni pertai ha ka bo ula pendam lin nak mat jong kular punai ya pi bat yang ngaru ya ka ni ka juga bor film bala kloy ko kilok pe it jong ban piang ya ka tang la nginget ila ban piang ya ka tarngim don ka jinget yem la ban piang ya ka Tarau ka ni ka singi ko kilok be it jong ka baning kong ka bangidon kam ka long ha ka ni ka singi ngin ya Hai shublay ngin dem lagi kos ngin shong bat ngin dwai shu ngin pan ya kata ka bor ka bangila ban yo tang lengba u Jesus Christ u belapen KYNTIEWNAM atau ke Bible ka ai men sim yangi bangin pan ya kani ka bor atau blay ula ban ai kani ka bor Kanya pai Matthias kalau nong benyo got kot benyo ko ong to pan te on sa ai ha pi to wat te on sa shem te on sa play ya pi Lukas katway katlay ko ang naman katala da pi ki balong baman pi tip ya ki ban ai ki jing ai babha ha ki kon jong pi kabakat no tam bau pa jong pi hapneng un ai u men sim ba khot ha kita ki bapan na u
Ngay ublay ukwa ban ai kini ka bor ka jong Jesus Christ sa pi bat hanga. Naman habang iyo kini ka bor ngin la ban let ban yalap ya ka gospel. Habang iyo kini ka bor ngin la ban im ka jing im ka papaha bat ka bajanay. Ka jing im ka bariw blay. Ka jing im ka badap tang da ka jing sngorit sudah. Ublay ukwa ingi ko kilok iba it nga. Bangin im ka jing im jong ka jing saki. First hand. Lembaga jing im jong iba ki bariw kinyo i bangin long ki bariw ki ba per ki bariw ki ba don shisha. Ya ka bor. Lembau KHRIST ubalapan KYNTIEWNAM. Ramai ka ke jing Shem jong pi lembau ke jing im jong jing duai. Hot ni duai barabor. Hatong isu duai tang nagbenta ke jing jong i. Nengi duai nagbenta ke jing dorong tat jong blay bat ni lembau ke jing da ka batip o blay on ai hangi ke jing chap. Nengi long ki bakwan mentoy habang ngi duai. Ne ngi long kita le siki badwai tang hakapor bangin don kam you play re hakapor bangin don kam you play ni juke na jing tia ngi let jing tre ngi wan pai ngi tia pra ngi ka ni ngi shu kwa ban ong ye pi ka ni ka wei bu play kwa yang ni i wei pi wei ngin don ka jing im jong jing dwai hai shu ka ni ka wei ka khot ka long ka khot ka wei ni ka khot ka balang kot ni kong Tesla ni san khat nyo do dwai klem da pot Pramngai to kamut ayu bangin duai klem dapot. Hato larangi duai klem dapot day kumta bangin yo ay katakabor kabu play lo kula lungbao Jesus Christ. Pramngai hato kaday bangin siyang kui bro shisngi bro shimet klem dalay ay haba ka Bible ko ang banduai klem dapot. Hato ngi day bandam haligi kosyo baro shisngi haba ka Bible ko ang banduai klem dapot. Pramngai kamut ayu banduai klem dapot. Maday tang habang ingi duai klem dapot bangin yo shishay ka bor ka jong ublay. Kamat ka beningkong. Banduai klem dapot kamot bangin play ki donot jongi ar pusau kenta. Siya ka buram bat ka bor ka jong ublay. Pagandrung hangi. Ngiday ban play ki jingmut jim berkat jongi ban play ka donot klang bo blay ula ban wan ban tray bor ba. Leng bao man sim ako ka jing im jongi way piway kata kamot. Ka jing duai. Klem dapot. Kabaar. Ranget. Bangin duai klem dapot kamot bangin shu duai lenter hakapor bangin Shem ya kijing jong ane kijing im ray ban duai klem dapot kamot bangi pen kamti man like a minute man like a second haki sangti kijong blay ya like jing im jongi la ka day kijing Shem ka ba wat ka wat bat kijing yap lani kijing Shem ka ba kemen ka ba suk ka ba ay man sim yangi haki no kijing Shem jong jing im jongi ibo ila kijing im jongi haki kiti kijong blay kalau ngat jatong iting bayong ishale ben hatong iting bayok kibreu gir ke ben yangi hatong iting bayok kan ka perthai ka ben shitam ya pi badyan habang ngi bod ya ka jing shisha habang ngi bod ya ka ka bublay kwa ngi pengen le rap ngat day in and day out commit yourself to the Lord kajing IT jong pi man like a second kaday kajing duai klem da bod mat ka babot hato habang ya Shem kino kajing ya Shem la kaday kajing Shem ka ba kmen la na kajing Shem ka ba tenju ya kajing et bade ka bod jongi ni let chu blay banyo jing erap tang kumakano ka por rap ngat banduai klem da bod kaday bangin yet ya ka jingmut ka jong blay to search the counsel of God ban yet ya jing hikay ka jong blay hakapor ka bang Shem jing lani hakapor ka bang nini kamen kata kamot duai klem da bod ado banduai klem da bod kamot pangim day ban im ka jing im ka bajngay no estrangement no blay rangi day ban im ka jing im jong ka jing jan pat shu blay engagement living not in estrangement but living in engagement rangai ublay kwa shisha bandon hajan jongi kay ka buwa Apostle Paul hikay ka ni kasngi ya ka jing im jong pi jonga ka long bangi day ban long ki kristan ki betuai habang duai ngim day ban long ki bakwan bantoy lemak ki jing pan jongi and rangi day ban yaro pendon burom you blay what happening ki jing
kiba kim kai kijing kiba tunjuk ya kijing jong wat ya kijing jong hero boleh kuat panai kan ka bor pelaru jisu ula job kamdon kijing artatin namar lengba kijing kejong jisu Christ ublay ula pen ka sabot ka bapau shena pamapi bat mangaru ngila ban job ublay ukular ya ka bor lembau jisu Christ. The power of the exalted Christ kabor jong Christ subalapan KHRIST hato ko kilok iba jonga hadin kani gijing puli jong imenta kasni hato gijing jong pi jonga minang pensyong nong remsa hagi beriu ase kinong yalam apa ni kinong yalam niam kinong yalam shnong tau kinong yalam jela hoi ngidon kam yaki ngimdon gijing artatin halor katau beleu om bengine bat buram ruyaki Haya bagi syanya ila gijing jong ngimla ban syanya hagi bor ki patum ki jong sai talan ki bor jong gani ka perthai lomba ki beriu ringi la ban syanya tang hakabor ke jong jisu Christ dan ya doai ko pa ble jungi bahap deng kani ka singi aingo eme ko try ba ya ka por ka bakum kani hoi apostle Paul don ka jing terang ko try ban pen ki empat yagi kon Kristan ha Ephesus hakani ka singi ko try ngi doai ban pen ki empat sa si sen ya jing jonga jong ki prabangat jong ki parlok ki snot lang lang ba kani ka program pen kentang yang ngi ko try sa si sen pat do men sem ba ko kana me ka jing jongi kijing jongi dan ai kijing job baro di bawan tang batang lembah Jisu Christ terko yang ikut try gini gisngi ban wan jong ne katayo ka bangingen la ban let sat la ka patay keleng kat hagat jaka ka bamemi ipet yang i bangin boy pat bangin yasam ya kan kijing job ka bawan lembah ka bor ka jong Jisu Christ Ujisu la mipat, ujisu la keo shabeneng, ujisu la long unong sensyar, ujisu long ukle jong ki ai baro. Kokpa jong ibahabneng yang i baro iway piway. To ai da shisha, bangin long kumau, kramngin yo mad lang, hekan ega jing job. Shadow ki bam jukot, haka bangin don rengkat bat me, junom la junom. To ai bagi jing ai ke jong ujisu, ke jing ba ke jong ublay, ke jing pensyait bor men sem bakoi kin long lem long rengkat baru pat lang sat la ke pertai. Mentah bat shadow ki arta bam jukot ru. Amen. I hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help.